Hakapnangkong nga ay khublei pi baroh kiba sngap ye kaniga khubor hagani gopor but yang iskem bo blei un kyrkhu yingi baroh lang longba kani gopor bo blei la ai yingi na kwa ban kli pi kani gopor haka jingim jong pi ka ka ba kordor tam ka ba phila ban ai ye kiba pi yang iskem pidon shibun ki jubab Henry hak jing skotho janga bat ki ba bon hi kin kuburi kane kadai ka ba kordor tam ka ba phila ban ai ka ba phi kadai ka por ka jong phi tikani ka por ngakwa ban kren ye ka wei ka banta kan deiro kum ka jing hikai ye phi baro ka ta gre ka por ka ba jarjar ba dublai ka por ka ba jarjar ba dublai lene ka Ktien pharang ki ong ka quiet time pila ban kali ka kata ka por ka ba jarjar hatum min shu yes ngap jar ningin le kumno nare ka ba suke bang snutho kare ka por ka ba jarjar ka de kata ka por ka ba phi pelut por marwai ba dublai kadai hangi hi ki babun ki bangai lananga kali phi hatup she pule bible nem phin ong be hoi ni she pule hatup she ya tho khana nem ki babun ya lese ki be she yo banta ha ki ying mani ki phin ong hoi nga nga she pule bar nga she ya tho khana hendra nga kwa ban kali phi kani ka por hatu kanu ka por ba phi pulut por badublei haka por ka ba charger ka jong phi haka ba phi duai bat phi puson ka por ka ba charger kadai ka por ka ba phi puli ka Ktien ka jong blei om dei tang ba phi puli rei ka ba phi puli phi puson phi ailat U Blei Un kren haka jingim ka jong phi bat nang ta phi pulut por haka ba duai bat money you dan shibun ki nongrim haka Ktien ka jong blei phila ban shem ye ka ne ka jing shisha bat ka dei ka nongrim jong wei pu wei bangai bat ka wei bangai how Jesus Khrist le pipai haka kitab Isaiah kalnong ka basap wei de khot ka banong kong ko ongkum ni tu ngap no jar hakmat jonga ko ki deulenong bat to ki kenja benriu kin pentemai yela kabor to kin wan yawan hajan onda kumta to kin yakren to kin yawan lang hajan syaka jing bishar tu ngap jar hakmat jonga ong trai pi ki prabangi be bonsin habangi wan hakmat jong trai habangi wan hakmat jong hak jingduwai bonsin hi ngi pulut por habangi kren ngim jo ngap jar dalakut ke jingkren ke jongi ko lakut ke jingduwai ke jongi bonsin hi ngila ong amen de ngila yeng na ke ka bangi duwai Ktien jong blai ko tu ngap jar hakmat jonga ko ki delunong bat to ki je benriu kin pentamai bor to kin yawan hajan ando kumta kin yakren tungin yawlong yawan lang hajan kin bishar Shupju le pipai haka sam ka ba saup hinriu ka khot ka ba shiphe ngi skem barong shi tip hai ka ni ko tu ngap ba tu tip ngalong ublei manga ha Ktien pharang ki ong be still and know that I am God kadai ngi she hikai ki khna ngi she ong haba phi don hajan jong ki rangba waju bunya waju kren pidi ban ngap rengi pat hemi wana khmat jong blei pun se ngim ju ngap rei bon sin hi ngi bon Ktien henrei ka Ktien ke jong blei ko tu ngap batu tip bangalong blei habangi wana khmat jong blei kam dei habangi wan kin dei be ban kren ngi dei ban benduai try ai nga kata ai kum ta ngin duai ngin hala em ngi dei ru ban wan bat ban shong hakjat jungu bat bangin ngap jar ujukop saw nong de khot ka ban pra ko ong to wan hajan
U Blei te unwan hajan yapi to thet no yela kikti ko pi ke bapop but to pen khoi no yala ke donot ko pi ke basenrap mansi to one hajan U Blei te unwan hajan yapi habang one barabor ka por ka berjar ko mga OMP kari ka por ka people por marway batu Blei dai badi mei pa jongpe dai badi be ik batang jongpe dai ko to ka jingiaseng duwai ka be shape long haye dai marway pin one hajan jong tiun one hajan jongpe marway pin ikendo badu Matthias nriu kulong ka khot ka ban nriu ka ong rei me haba medwai ong Jisu tu leirung shela ka pulit bat haba me la khang yela ka jingkhang tu kerpat ya ukpa ujongme uba ai ha ka bari te ukpa jongme uba yo I ya ka bari un ai bainong hame ha ka bapau Jisu Khrist hikai wang haba me wan haba me duai tu leirung shaka pulit kumut tu leirung shaka kamra ka jongme bat haba me la khang ye ka jingkhang tu kerpat yu ukpa jongme uba ai me ka bari te ukpa jongme uba yo I ha ka bari un ainong hame ya ka bapau perlu bi kan ni ka secret ka bor ka bari jong Kristan pitim nam le pila ban ong balai Dr. Rev.Hampang katu yo bor ban yalap le pi pi nyo ye baroh ki jong Blei ba pi haba pi ki kren pi sngi ka bor pi ki briu ki kala ka bamon ka bor ka bari ka jong ki ka dei ha ka bor ka ba ki pelut marwai ba Blei bar Jisu haba midwai to le rong shila ka pulit ba mela khang le ka jingkhang to korpat yu kupau jong me hakbare tu kupa jongme un joi hakbare bar un bainong un ainong hame ye ka bapau barbor perlok bi ngi ngim long kumta ngi bun sin ni plut por ke jingduwai tang ka por ke jingiasyllok duwai lang but hayeng mane reu Jisu Khrist wang ni dei but plut por banduai ka bare ka ta ka secret ka bor ka bare ka jongpe but perlok bi Kidon chibun ki nongre ma Ka Ktien ki jumlai shushu Matthias kat saukul nong de khot ba arpulai ko ong te haba ula pelai no ki pai ba ula kiu sho long wei breu bat u duai bat habala janmi ro u dang don hang ta marwei wei breu ong tin jumlai u Jisu Khrist ro le pipai bon sin hi dai tang ka ne ko banta ngan sepen ipis ko wei ko banta kolong ba un Jisu Khrist hadin bola yalap hadin bola por bat kibriu bat ke senran ke jong u shaile ye kane hakane ko banta ru tin jumble ko ong de balo pelai ki pai ba ula kiu show lum wei briu kemot marwei ula kiu show taw lum ba u duai hado bejan mir ru tin jumble ko ong udang don hang ta wei briu wi slok bat u pa jong Dena kata-kata U Jisu Khrist barobor bo Ukren bonsin upenmi ya kani Ukren ya kani wang ngawan ban le ka mon kupa ke jingkeli phila ban keli bat phila banong kumno untip ya ka mon kupa jung ke jubab kalong namaru ya selok barobor bat kupa jung marwei bat le pipe shushu Marcos kalnong ko banong kong khot balai phusan ro ka ong ye kata te haba kala Simon step dang slem e ban mi kasngi haba lakhi ulami haba ulakhi ulami no ba ulalai no shaga jaka bakanja but hang taw la duai pipe hakani ko benta ka khot ka shai ba hakapor dang Simon step hakapor bala Simon step dang slem e ban mi kasngi kal nyo I kalong ba ka e ko bo le kalong hang tau lei dei tang bo khi dang step ka bumut ka por ka dei ka dang step ulei ro shaka jaka ka bakumno ka jaka ka bakenja but ulei ayu hang ta duai kumbong ong ki phareng ka don ka specific time specific place and specific purpose ka jaka ka por ka dei man step ha ka por barang shaya shaban mi kisngi ka jaka ka bakenja but hang ta uduai log be ikini ki nongrim ke bangila banlam
But shushu abang ngikren ya kapor ka ba jarjar ba ublei, kapor ka ba ki pelut por marwai ba ublei, ni laban shem hu Daniel nrikul nong ka khot ka ba shipheu ka kren kumni, te habau Daniel ulatip bala soy ya kata ka jing tho, ula leisha le ying, te ki jing hang yit jong u ki la peli rang hang, haba haka pulit jong u shaphang Jerusalem. Ba ula dem yele ki khosiu lai sin shisngi, ba ula duai, ba ula aingo hakamat U Blei chungu, kumba ula jule manshua. U David, U Daniel, u pelot ye kapor ka ba jarjar jungu, u le ye ka kwai time, u pelot ye kapor jungu marwe ba U Blei. Lai sin shisngi. Om dei tang bu udon jinge, namar ba ka don ka ne ka order ka ba thamai, ka jing thok ka ba thamai, ba ka ba wan no sim, han rei, ka Ktien jung Blei ka ong, kumba ula jule manshua. Kemudian om dei tang bahu udon jinge, hoburin ke eke bu upan U Blei, uwan hakamat jung Blei marwe em, bu duai lai sin. Ktien jung Blei ka keren syai ba, u ong kumba jule, kemudian regular, man kesngi, man kapor, pelut por, kumu briu bating U Blei, kumu khun be jung Blei, marwe. Perlok be, ngila keren, ngila peni ke nong rim shibon Ka Ktien ka jong Blei. Pilaban keli ngilang yang ngam jeli shusho. Ya ka jingtmu jong kata kapor ka berjarjar ba Blei. Ya ka jingtmu jong ka quiet time, kapor ka ba pilut por marwe ba Blei. Ka jingtmu ka jong ka kalong. Bansan ha ka jinglong mensim. Pikwa bansan ha ka jinglong mensim. Ki babon ki ong akwa bansan ha ka jinglong mensim. Lepi kwa bansan ha ka jinglong mensim. Quiet time, kapor ka ba jarjar ba U Blei, kapor ka ba pilut por bat U Blei, haga ba pipulei Ka Ktien ka jongu, haga ba pipuson, bat haga ba piduai, bat pikongo Ka Ktien jongu, kata kadai ka jingtumu ka jongka. Bat om dei tang ka jingtumu, ban kalong ba, ban san haga jinglong mensim. Bal pi kabaar kalong ka jingtumu ka jongka kalong, ban U Blei. Pikwa ban U Blei, pelut por bat ngala ong na basdang, the best gift bepila ban ai. Ka jing ai sngub ha ka ba kodong tam bepila ban ai ka bepi ka dei ka por. Let pi ong bepi U Blei pimju pelut por ba U Blei ka ta kam dei ka jing ka bashisha. Let pi ong pi U Blei pelut por ba U. Pelut shibun ka por ba U. Man ka por, man ka sngi. Berkata kan ya rab ye pi shushu bepin U. Pimla ban ong nga I pelat ditau perlok jonga ringam ju ya keren badu dai dum dai. Pimla ban ong nga I bahaya samla jonga ring ye fun tang ting ting kamla ban long. Habangi I barabor ngi pelut kapor. Del pikwa ban U Jisu Khrist. Pikwa ban U Blei. Le ai kapor ki jong pi. Kapor bejarjar badu Blei. Bal pikwa shushu ngi kum ki Kristan ka jingtmus ka we ban san ha ka jinglong mensim ban EU bat kabalai ban long kumu ngi shei rwai ka we ki jingrwai ki ong ai ba jing bhabru Jesus Christ un iyanga. Let the beauty of Jesus be seen in me. Pikwa ban long kumu Jesus Christ pule ya ka Ktien ka jong pusan Ka Ktien ka jong, kok ngoi Ka Ktien jong, pelut por, man ka sngi. Ye ka por ka berjarjar jong pi ba U Blei. Pin sayo I, kat bepidang pelut ye ka por ka jong pi. Kata pidang ai por ba U. Kata ka Jesus Khrist unsa influenza ka jingim jong pi. But pin sa long kumu. Pin sa namar pin sa pertho pot yo. Ngala keren ye ka jingtmu, ya ka jingtmu jong ka por ka berjarjar. Bar nga kwa bar poi sekawai ka bentang ini yang ngam kam jilu shushu. Nga kwa ban bo da ka jingkali. Balengi don kam ya ka por ka berjarjar. Balengi don kam ya ka por ka berjarjar. Kubanongkong kumong ban long kumu. La de pipai nongkong korin itu khot iban nongkong korin khatway ka long de khot banong kong ko ong to long pi kinong pertho bot ki jonga to long pi kinong pertho bot ki jonga kumut ngi dei ban bot ki nuksa ki jong Jesus Khrist lengi kum ki khon ki jong Blei
Jisu Khrist ong to long pi kinong perthuk bot ki jonga upol ong to long pi kinong perthuk bot ki jonga kumbanga nga perthuk bot yo Jisu Khrist ko do kumta kum ki khon ki jong blai kum ki bruk ba ong ni yo blai kolong balai ngi don kam yo ko por ko jar jar khnang bangin long ko mo khnang bangin laban bot yo ko nuksa ka jong bar ko bahar kolong bani slok padu Pelok bi ngi sngut tenat kumbang ong mani. Ngi barbor ngi sngut tenat ban ye pelok por ban ye keren. Shibon bat kita ki bangi. Ngi sngut tenat ban ye shongkai. Ngi sngut tenat ban ye phone menta ka juk phone. Ngi sngut tenat ban pelok por ban ye lay piknik ban ye lay shata shata. Ban ye slok badu. Pelok bi kani kan yarap yangi. Kabahar kalong ban ye slok badu. Nongkong yonis kalong benongkong dekot balai ko ong ka jingiasyllok ke jongi kalong lembat ukpa bar ukhon jong u ru Jisu Khrist. Ni dei ban yasyllok baru. Habagi don bun ki jing ban sin ngi shai lei yasyllok ngi shai lei kli ngi shai lei counseling bar kitu ke bakam rang ba bar kitu ke bakam hampang dei nam dei. But ngi ro habangi don ye ka quiet time ke jongi. Habang ngi pelut por ke jar jar ngi yo ban yasyllok baru Jisu Khrist. Bar kebalai kalong ban im khoi pi kwa ban im khoi ha ka jingim ke chung pi pulut ye ko por ke chung pi ko bejar jar Matthew san kalong de khot ba phra kong suki ba khoi ha ka donot na bakin yo i yo blei ladangi ngim khoi ngim la ban yo i yo blei bat kalong ka kwai time kalong thik kumutu mombati pi bo ha janding ka pi fidang bo ha janding ka to ka ding namar bakar hember ka shit kanang khloi bat unni un satoi kalong thikum ka ksiar haba pitang hading ki shay ong haba ki prang ye ka ksiar ki thang ye ka ding bat ki la thang baroh ka to ka basniu kan jano bat ka to ka bajanai ka to ka ksiar ka bapaka kan ne ba kanang khoi kalong refine pi kwa ban khoi ka perlo bi sukki ba khoi ha ka dono na bakin yo i yo blei bat kata ka de ka dau pengi don kam ban don ye ka por ka ban jar jar balai ngi don kam ye ka por ka ban jar jar kalong ban long kumu ban islok badu ban im khoi ban scam ka jingi bar ka basan kalong ban hikai ye kiwe Efesus saukul nong de khot ba khasan ko ong ngin nang yai san shau haki aka baroh pikwa ban hikai ye kiwe kumno phin hikai ye kiwe hapa piyele de phimnang kumno phila ban psai kiwe haba yela de phitngan tika ta ka daw ko ki prabangi bi balai ngi don kami ko kwai time kalong bangin san hau balai udon we ubri jong balai wang ki ba bon ki sermon ki jinga tho khana jonga ki ba bon ki jingkren ki jonga barbor ki wan na ka kwai time na ka por ka jar jar ka bang apul por bado balai bat ka ta ka de kan nongrim ka bang nga pendon kam bat habang akren ki briu ki yo jing pekendo ki briu ki yo jing kyrkhu perlowi kumbangan banbiang balengi don kam ye ka por ka bajejar baleng ka daw kalong bangin long kumu Jisu Khrist ban yasyllok badu ban imkhoi ban scam ka jingai bat ban hikai ye kiwe ti menta phila snutho bat phila ban kali ka ne ka por hangnu ngin don ye ka por ka bajar jar hangnu ngin don kum ha ka ka jaka ka bangi ngin le ye kata ka kuai time le ne ka por ka jar jar baru blai ke jubab kalong ke jaka ka bakenja U Jisu Khrist ngila batai meni bat baroh kita ki benta na ka tin jong blai ngala aina do ka bastang ba barabor ki le ke jaka ka bakenja ki le kilom bat u Daniel udon ha ukhang ha ka kamra ka jongu bat u Jisu Khrist u hikai ru ong haba pi duai leish ko pulet ko leish ka kamra ka jong pi khang yo hok hang ta pin pulet por ki jingduwai ka bari tika jaka ka dei banong ka bakenja namar balai khnang ba philla ban concentrate ban pelai jingmut haba pi slok baru blai pin sngiu ya ka sur ka jong blai om dei kino ki sur persyang ban wat ki jaka ki bakenja bat barabor kan ma ko bangaong ka por ka ba jar jar le ka egata ka por ka ba jar jar ne ka kwai time
Kada kapor ba pilut por marwai baru Blei. Pimla banong ngila dep yet seng duai lang bat imei ipa bat himen para ngila biang nrei em. Kada kapor ka ba charjar ka mut marwai baru Blei. Pi perlok bi ledon kanu ka kang bolong confidential ka kang bu bumlong ban tibru ngimju ye kren na khamat kibru dei nam dei. Barbor ngi ong ngakwa ban kren yi pitang marwai. Dei ka nekeng barbor ka friendship ka jingelang perlok ka scam namar ngi kren marwai. But ka jingi samla ka jingi shilok ma ki pelut por marwai. Berkumju baru Blei. Jed e ka jaga ka bekenja. Pelut por syong marwai hang tu. Dei win ong aleng ngini syong lang. But barbor dei tang ka jaga ka bekenja. Kadai ka jaga ka bapisuk bapilong comfortable ban syong. Lepi dei hamadan, lei jingtia, lei syukiro, jir ka jaga ka basuk haba pisyong, haba pidan hang ta, pila ban concentrate bat pelai cingun. Dikata ka dei hangnu bangin don ya ka por ka bacarjar. Badiole singa thukum hasor. Kalong sitome namar ki babun ki pia sawai pin ong kumno ngin la ban le ya kata. Ngim la ban don kwai tai numang ka khap ngia e kai risnga ngan ong pi kam dei ka excuse ngim la ban ai excuse habang I don ka mon ka don ka lat U Jisu Khrist ki dang step hashwa ban ki mi ka sngi ba mod hashwa ba kin thi thia ki brew hangta ule kwai tai ti kumju ru yanga ye pi lengi kwa ban le ngila ban le ha ka por ka bang ki dang step hashwa ban ki khon ki jong pi men para ka jong pi lani pila ro ban le hakapor bagi la thia ro bat kadon kapor don kapor dei na kata ong ka ban ong kan kapor hakano kapor ngin don ye kapor ka bejar ba ye ka jaka ngala sngthu bat hakano kapor ka bangila ban le hatu chisin chibnai chisin steu tang ka U Trai man ka sngi kumangi yo battery jong ka phone jungi ngi charge man ka sngi dei nam dei ye ka bam ngi bam man ka sngi ni mata ka met ka jungi ye ka por ka jar ka por ka baru Blei ka bumut ka jingbang ka bakrincha mun se ngi dei ban bam ngi dei ban don ye ka por ka jar baru Blei man ka sngi ha ka jingim ka jungi blog be nasutna di ka jong jong wei ubru rukrau jong ka Bible Martin Luther ong kumni ha ka por ka banga bun kame dei hakata kapor ka mga pelut por shibon kapor baru Blei U Jisu Khrist le kumtal pipei ha Marcos kelong benengkong du khot belai pusan ka ong ba dang step ulei banyiasyllok ba Blei ulei duai jaka bekerja le pipei ka khot ka belai pun ru ki sanan jung klei wari un mar ki la bon ki bru ki ba ab bar ki ba wadi kemudian U Jisu Khrist le ya ka pelut por baru Blei namar bu don kam don mar ba kadai ka sngsyuti hendrei wat ikapor nongkong kalong ban pelut por baru Blei ti Martin Luther ang hakapor ka mga bun kame de kata kapor ka mga pelut sibun kapor baru Blei ngipat bor ngilong kongpong dai nam dai hakapor bangi bun kame de kata kapor ngim pelut por baru Blei de na kata kadau ki bon ki chinge kimi but segawai kalong hakano kapor ban don ye kapor ka jar kalong man kasngi ka ba ar ka dei kapor ka badai jit ye kapor kalak bandai mensngi kalak bandai menmen kalak bandai menstep kat kum ka convenient kat kum ka por ba pi sngo ba pi don kam handai ki ba boni ngala ban angan ko ban ai jingmut ye ka ba mut ba ha kapor ai kapor ka ba nongkong do pin ai ka dei U Blei yale simen step lani ka syongpat ha ka convenience ka jong pi ba kabalai kalong ba hakano kapor ka dei kapor ka bipilong jathai hakapor ba pim dei ban rush ngala dei ban le kwai tai ngala dei ngala slim school ngala slim tray ngin chupule kom to ngin chukurki dei ban le kurki dei kapor ka bipila jathai dei kapor ba pilong relax ke jebeng ke jongpi but pila ban ongro ada kapor haduk kano kenta pastor ngala ban le ka kwai tai what just dang da ka ba he sedang ni baret nganga shu ai chimut ipi hakabas dange
le philaban pelut por tang arpeu minute ro haga ba phi dang phi pelut e ko por ba phin duai dang ta phin pule ka tin jong blei phi pule nang ta phin sa pusan nang ta phin sa duai what's dang phin laban on ni ngash kan tang le ko tang ko ba le de phile shibun na bas dang ko ba phimla ban le regular habakut ka long thikum gitu ki nong mare sports pio I gitu ki long distance mo ki be mare ka tu khatsam spa ni lahajar 100 meter race pin pe idon gitu ki bri hobas dang ki pin yo I be ki zoom ki mare step ha re suki ki thai habakut around lai round ki quit no makla thai re ki don gitu ki badon ka stamina pat ki mare be suki jai kumto ki yai habakut ki job maki bar ki laban penkut kadai sedang ni baret bar U Blei U yalam ya pi laban peteng bar pen ai shibun kopor ka ba pi don kam ha ka ba pi pelut por marwei bar U Blei ha ka ni ka por ka bajar bar U Blei ka ba pi don kam kan mau ya kan kumbang ni late school ngide bandon ni ka textbook ki kot ki dai nam dai ha ki subject ki ba pher bar ha ba pi don ni ka por ka bajar ka ba phi le I ka quite time ke jong pi ka ba phi don kam ka dei ka bible ka de ban long ka textbook ke jong pi ha ka ba phi yo ban pule bat ba phi yo ban puson na ka clean ke jong blei bat ka bar ka de ka copy le ni ka notebook namar ba ban bo jingken mau ye ka ka bo blei ukren ye pi bat ka bas lai ka de khulom ban tha pi don kam ye ka bible ka copy bat ukhulom namar ba haba phi kanungun ngam tip kanungun na phi shay tho journal phi shay bo jing tho ye ka bo blei ukren ye phi ngai skem ka ba bon phi nong em ngim jubo but nga kwa ban challenge ye phi la de phi long phi discipline ye la de ban nado menta haba phi plut por ba blei marwai ye ka no ko bo blei ukren ha ka donor ka jong phi ha ka jingmut ka jubur khat jong phi haba phi puson phi tho man ka sngi phin labba baroh ka bo blei hi kai bo ukren ni phi sachi snem hadin sa plate ek tu ka notebook ka jong phi ye ka tu ka copy ka jong phi phin yo wow hadu ka no blei la kren ni phi nang ba ka tin ka jong te kumta kan mau ye kan phi don ka but shushu pila don you kolom you copy ye ka bible pila manong kumno ngin le pat ye kan kumno ngin le ye ka por jar kumno habang ngila don ye kini tiar lalong kumbo ong ngila don ye kini tiar ban snayeng menta pat kumno ngin penyeng ye kan ye hagakten pareng ki don kata ka baki khot kadeka aspect aspect kelalong kum ka formula bangin suk ban kan mau dengan ong kalau ba kumno ba phille ka quite time le ka por ba jar le phila ban pendon kami gane ka formula aspect kan yarab ep kadai ngila ban ong kadai about God kadai shaphang U Blei haba phile quite time haba phipuli ka to ka passage ka bantal phijit na ka tin ka jong Blei phinla ba ki don ka banta ka tin ka jong Blei ha ka to ka por haba phipuson kan kren ye phi shaphang U Blei shphang U Blei chi ka jinglong ki jong Blei but ke U Blei un sei ka pi shaphang jong about God but kabar kalong aspect kadai sin lani kapop lebih baik kat ba pinang puson phila ban iba ku bible hagatu ka step U Blei ukren ye phi shaphang kapop ka ka badai banle ka ka bum dai banle ka kapop ka bum dai kapop but yole si U Blei pun kendu ye phi tapi phile koi tai phin tip shaphang U Blei phin tip shaphang kapop but sakawe p kadai promises ki jingkular ki jong Blei pitim nem ha ka bible ki ong ki start bible ki ong don komba praspa tam ki jingkular ha ka bible ngi tharai tang san pheutulir ngim tit tang ar pheutulir ngim tit dei nga ta da hobadon ki no ki challenges ki jing ngi kyo ngi shapting dei nam dei namar ba ngim tip ki jingkular ki don shibon ki jingkular ha ka bible bo Blei kular ka wengan ainuk sa ku ong ngangan e kon sweat ye phi kata ka dei ka jingkular
Blei barabor ku lai kedan shibun ki. Berpila ya kani pin lap ye ki jingkular ke jong blei. ASPE kadai ka pemut ki yang nambata example lani ki nuksa. Dan shibun ha ka Bible da pipule pin yo ye ka nuksa. Ki nuksa ki babha ba pin bot ki nuksa ki ba sniu ba pin kier. Ki nuksa. But A stand kadai about God lani shapang blei. S kadai nambata ka sin lani ka pop. P kadai promises lani ki jingkular. E lani examples lani ki jingkular. Ki nuksa. But C kadai ki kaman. Kaman lani ki jingpta ki jong blei. The people ba pilai ka kwai tai. Ha ba people lut por. Ki don ki banta ba blei ukren bat ong ba epi. Pen kuna sange no le kumta. Keren kumta. Bat kani kadai ka kaman. Bat le pi pin ko ngu ye kita. Blei unirap. Ti kadai teaching lani jinghikai. Kidan shibon de pila le e ka kuai time ka por ba pilut por ba pilut por ban pusan ni ka tin ki jong blei. Kidan shibon ki jinghikai ba pinyo. Bat katakan nyarap yepi. Ngan repeat biang kan mau aspek ASPECT. E kalong kadai about God lani shapang blei. S kadai sin lani shapang kapop. P kadai promises lani ki jingkular ki jong blei. E kadai example lani ki nuksa. C kadai kaman lani ka jingpta ki jong blei ki order ki bu blei ai. But T kadai ki jinghikai. Lepile ngan yat hoi pi. Ki don pin lap ba teng ha teng blei kren yu un pun pa yu ladi shapang jong. Ka don ka por kren shapang ka pin yo ki jinghikai ba tin jong blei ha ka jing person ki jong pi kan kren shapang ka pop kan kren shapang ki jingkular ki nuksa ki kaman ba ki jinghikai. Ki don shibon kani kalong kum ka formula ba phila ban kan mau. But ki jinge yolese sekawe. Kalong ki jinge bandon ya kapor ka bajarjar. Lani ki challenges, ki hindrances, ki jingpunwit ye pi ban khanglat ye pi ban le ye ka kwai time lani ban don ye kapor ka bajarjar jong pi ba ulai. Kan don be ki jinge. Ka wei kalong ba ki la ban de ki jingpun thot ka ban nashabar. Kala bandai ki noises ki sur pi beladang per syang ban pusan uto mana kawai ke jing na kawai ke jaka utem ke jingwai ka thot pim la ban concentrate ba ban pelai chimun yo la bandai ro ba yo lese ba ki don ki problems ki jing ke ba pi kondo ba pim la ban pelai chimun pilang mut ban pusan ki wan ki jing penton kita gidei but kawai ka long ba ke jingjai to baroh nangi don le ke jingjai to dai nambe ting la mut ani ngala dai ban khi no ban pusan ni ke tin ke jong blei ban pelut por ba blei marwai ani ngakwa thiang ngi thia no dan ting ke jingjai to ke dai kawe but sekawe kalau ke jingbon kam kham tam ka juk menta nadu ukhna hadu rangba contation rang ke blei school but baroh ngi bun kam but kani kadai ka wei ba bon sin hi ka to ye ka por ka jangi ba ngi namar ngi bun kam ngim yo por pan pelut por kalong ka challenge namar ngi bun kam han rel pi pe ki bri ku jong blei hapdeng ki jing bun kam ki jong ki don ki bri ku support de khar ki bangang i tho ba ki yong ban namar ngi bun kam ha ka por lunch ki jong i kat bangi dang bam lunch ngi dang bam jas ngi khange ka kamra ki jangi lani ngi don ki jakab ngi jit khna ki jakab kancha ngi pelut por batu blei bat kumanga oi pi kumbala jisu khi dang sta lani menmet de la thia bat ai ki jing bun kam kan to ye ka por ki jong pi ban pelut por batu blei but sakawai ka challenges ka hindrance ka jing pen thut ye ka ya ka por ka jar jong pi ba blei ka de ka pop ka bare ki jong pi dei tang ma phi ba phi tip i ki pop ke bare ki jong pi ke ba phi marwe phi tip ba doblei bat ka ne ka la ban long ka jing thot ka long hindrance ka la ban long ka jinge ka ba phi pindon ye effective kwai time ne ka por ba jar ka ba sei so
lamar phim kloi ban ki pop ke chung pi phim kloi ban kala ka ba mon ti ki ne ki de kat tu kat ne ki challenges la ne ki jing ke ba phi ni kando ba phile kwai time ke jing pen thot ke banabar ke jing jai to ke jing bon kam bar ki pop ki bari ki la ban don sikbe ki be ke jing do nong ladangi don ladangim don ye ka por ke ba jar ka don ke jing do nong baladangi ngim pelut ye ka por ke jongi bar oblei ka wei ka long ka jing sha pen shoi ngin sha pen shoi baroh ki bru da rit na kraw berangba bersamlal ne khna lu no ro ngi sha pen shoi te habangi ngim le e ka kwai time ngim pelut ye ka por ka ba jar ke jongi ba oblei ka long barabor ngi sha pen shoi but barbor ngi sha ngop ban ngi sha job ha ki jing pen shoi Jisu Khrist wang klemanga phimla le e te de kabangi le kwai time ngi tip e ka jing shisha na ka ting jong bele ngi le ka ko ngi pelut por marwe ba bele man step hakap man haka sngi jong im baro chi sngi kan long ka bor yangi haba ka jing pen shoi ka wan ngi la ban ong em namar pi tip e ka jing shisha ka ting jong bele te pi la ban job ka jing do nong ka long pin sha job ki jing pen shoi pin sha pen ngop ki jing pen shoi namar bangi ni klem le ko kwai time namar habangi ngim tip habangim jan sho ble ngim sngi wi e dang le kono ngim sngi el dang i thok ni shukor bat kum ta ter sakawai ke jing do nong kalong ngim don jing ki kle om don jing ki kle ngim don ke jing ki kle lack of responsibility namar bo ble phim don te ke jing e phim don te ke jing jan ba ble but phis ngeu ba de long kum no phim don jing ki kle but sakawai kalong the phim don ye ko kwai time por ko ba jar phikul mar ke jingem bon sen nga yala ding halap ngan ye thu ipi badan ko por banga klem le kwai time nga klem pelut por ba oblei em phim sngeu tho bai man sngi ka jingem ka jong phi ka sngeu kulmar kam biang re kam long normal kum ba dei ban long kalong thik kum tu riu badi bala kerni bha do yo hi bandi siklak ke jingim jong kam bai la function ki bri ki badi kinja ki shay ong kat ban yo pandi la trikam badi drok su kumta kalong ngiru kumta kum ki khun jong blai ngi ki belong da ngi ngim le kwai tai ngi ngim pelut por ba blai phin lap ngi kulmar kam ka jabeng kam trikam but ting phila prashang ka prashang phin sngu thu bai ka don ai ka ba pen wit ka ba pen thot te kan mau habangi ke jing do nong kalong bangi sha pen shoi ngi sha job he ki jing pen shoi but ngim don ke jing kle bangi kulmar ke jingim mar ngim tip ye ko mon ke jong blai ke jing yo nong pat kalong ba habangi ngi le ye ko kwai time kalong ba ni don ke jing pen shai bor ke jing pen shai bor ke jong blai yangi ke jing pen shai bor ngin yoi ke jing pen shai bor ke no blai ko ban ai yangi bangi la ban job ye ke jing pen shoi but sakawai kalong ngin tip ye kamon ko jong dan sibon ki berki ong ngakwa ban tip ye kamon jong blai hag jing pulei puthi ki jonga ngakwa ban tip ye kamon jong blai nebata ka shongkha ka shoman ki jonga ngakwa ban tip ye kamon jong blai ki ba bon ki liang ki jim jonga rai kim chu pulut por pat marwai ba blai kumno king tim ti ke jing yo nong kalong kat be pedang jan ba blai pin tip ye kamon ke jong blai u blai u don ka plan udan kamon ke jong udan ka purpose ne pata ke ching bi jong le people lut por ba blai un sopen pau ba pin satip ye kata bas ko wai ke rap ye phi ban shim da ban shim rai da ki bade ban ke rap ye phi ban make decisions ke rap ye phi ba pin shim ye ka rai ka bade bon sina ke jim jong i phi lap ne ba hakatu ko por ngi sneu kalong ka badai ngi le but hadin ang tu ngi sababe kawan ka regrets tika jing le phi kwa ban yerap ka kwai time kan yerap ipi ba phin jan shu blai ba phin ti ba kan yerap u blai ni rap ipi ba phin shim yi ki rai ki badai
but dei tang kata kam dei tang ni betai jongpi ke jingyo nong kalong ban yerap yikiwero ban mentor ban counsel ban pelong senran yikiwe longba kani kan yerap ipi ke jingyo nong kadai ke jing pen shaibor pin tipi ke mon jong blei pin shimi ki rai ki badai bat ban yerap yikiwe lobit kata kadai ke bangang aku ban challenge ban hikai ban penslur yipi Belobui ka jinge ke jongi menta ki kristan ha ka jok ka menta. Ngi ong bangi I yo blei, ngi ong bangi ngi long ki kristan hanre ka ba sngosi pat ka long. Ngim jok pelut por ba do blei. Ngakwa ban kali phi baroh ki ba sngap. Meno ka sin ka ba khadu ka ba phi shong marwei ha ka jot jong Jisu Khrist bat phi duwai. Phi pusan ni ka tin jong blei, phi wat ka khamar jong, phi wat ka mon ka jong. Meno ka sin ka ba phi plate ya ka Bible but phi ong menta ka janmit menta ka step ngan jong ngan IT ngan surrender baroh ngan ong try kren yang ha ka ni ka jan ha ka ni ka por but phi tim ne le phi le kum ta ngamar tatin U Blei Un sakren U Blei Un spun pawi ka plan ka jong U Blei Un sahika ye phi but Blei Un sirap ye phi berkat ye kani ko prapang ipi bana kwa ban kali ye pi lano pin sedang ye kani sedang not na do menta kasngi wat boteng le pi ong pi yo blei pimpelut por badu kalong ka basyukwa le pi ong banga kwa ban tip ka mon ka jong blei henrei pimju play Bible kumno pin tip pi ong bu bulen akwa bu bulen kren inga kumno un kren haba pimju play ka kting ki jong haba pi pimju ngap haba ka sen ka ba pi wan ho blei kum pi wan bai pi bun ktin pi pan ke ba pi pan daladep nang to pilai pimju ngap jar ktin jong blei ka ong long jar to tip manga ngalong blei blei nya rap yangi blei kyrkhu yangi daga meng ngap bat shat skor ka ktin ki jong manangai skin blong bakan ni kujing hikai kan yarap yepi ha kajing kujong pi nganot ban challenge nganot ban kop yepi la pishim serious ye ka kwai time kujong pi kalong thikum uto balai jim hadin riubnai hadin chisnem kan met kujong o kan pair kan met kujong o kan long wan kalong itnat kan wandur nama ulaksa ula wandur ngakwa ban ongro kujong por ban ladapi pishim serious ban le kwai time mangas ni ban pelut por man blei bat blei pe ye kjim jong pi riu banai shisnem kan kala kjing im jong pi blei ni rap yangi tungini duai blei bi sngi wan khamat chu me try ngus me blei namar ba me pun kan ma ban me hikai yangi long ba ka ktin ka ba khoi ki jong me bat ye kjing shisha ba kat no try ba me trang ban don jingiasyllok bat ni kanu try me kuat ban hikai ban sneng bat ban pen pawi ke plan ke jemi ke chim chungi kum ta try kan ka pon ngadwai tu men yarap ingi baroh ki khon ke jome bangingin jan sheme bangin kloy ban sha hikai hame bangingin wat e kamon ke jome bat yarap ingi ku chi subakodor bangi la ban pelut e ka por ka jar maroi ban me raji subakodor pelai ingi de ke jing kyrkhu ke jome lomba kijing ki jong Jisu Khrist U Trai kijing ba jong blei bokwa lomba kijing slok bathi jong man sim bokho kini lai hui blei kini song e sarang karbeni mentab la kerta amen.